Laisengi hadian baka Central Recruitment Board CRB Meghalaya Police kala pelong ya ke Physical Efficiency Test PET na benta ke pos ka on-arm branch Sub Inspector baka arm branch Constable na lor kwe pat ki pos ka belalong haka First Battalion Mauyong na do ka Khatpratrik unai wieng arajar rupsau ya ka bala pinsngau bakalong ka biyaj bet ya renti na do ki jingpin kre ya ki kormeshi na do ki bor penyaj ru yakni lapen sngau da ba lakador CM IPS member secretary ka recruitment board halor ka jingpen kre nak benta ka physical efficiency test PET kabla pelong hagi santali ki battalion kay gibo PUE hadian jonga kani kadai kata ka physical efficiency test lani ka PET ka bangiong ia kani ka PET la penyat da ka Central Recruitment Board jong ka Meghalaya Police bantungkam ya ki kandidat na kani ke jela ke jongi ha ki post ki bapher ki badon ha ka Meghalaya Police Department te habang ba shwa ban poi ha kani ka PET ki kena ki haban apply shwa link ba ki application gum to katto katne banai men shwa ngila dap aya ka advertisement but ki la tap te la don gum ba shilak nyopo hajar tam ki kena ki kandidat ki bathap ya kini ki post ki bapher but menta ni penlong ya kane ka PET ha ki santali ki center ha kane ka state ke jongi kata ka first battalion hangni hamauyong second battalion haguragre third battalion hapo sabsen fourth battalion hasopian but fifth battalion hasamanda te hakini ki santali ki center ki candidate ki bapher kin mare ya ka UBSI group ka UB group but ka AB group te haba ki wan hakane ka physical efficiency test center ka ningkong ning sharp ki haban wanra ya ka admit card ka balong valid ka bangila issue mangi syaki but nolor nang ta ki wanra ya ki document ki jongki bangin le ka preliminary screening haba ki larung na ka giat kin le ha ka document checking hangta ki officer but ki staff ki jongi kin check la ka biang na kambiang ki documents ki jongki ka biang but ka kerdan bakin mare ndala dap nang ta kin rung shaka height measurement section haba kin thau ya ka height ka jongki lani ka reniang ka jongki ban pet ki biang ne kim biang shisha ki long ne am ki bobit ki ba point am hakata ka kerdan ki bakalabu ka police department ya ka reniang ka jongki onda dap nang ta ki phong ya ka jacket kata ka RFID jacket ka ba ki phong ya kata ka jacket khnang ba kilaban mare ha kani ka madan ndala dap nang ta ngisiem ya ka biometric ka jongki kata kamot ya ka fingerprint ya ka dur ka jongki khnang bangin pensisha ba udai ne em shisha unio candidate uba apply but uba wan mare udai shisha ne em uju candidate nalor nang ta ndala dap nang ni pede kisawan ha kani ka madan ka ba PE hang ni hadian but kilama kim mare ek ni ki kentai ki hap mare kandai round but ki shenrang kin hap ban mare san kilometer khat san round te ka timing but ka marks ka jongki kum mangila ai advertisement kum tahi kan long de haba ki mare ha kani ka ground ka jongi kata ki RFID jacket ka baki phang da ke tahi kamut kini ki sensor ki detect kat no round ubriu mare but kat no ka timing ka jongu de kane ka dei kata ka PET ka bangi ong ka bangi ni conduct menta kasngi kawai ka ba ki marsen mi ka admit card ki candidate bon ki bawan ong singi ki wan ot ba kaya clash pat ka date jong exam ka jong ki tengi na kalyang jong ka Central Recruitment Board ngila ailat ya ki khna ki jongi bakin apply singi balada kaya clash bat ka exam ka jong ki kadai ka university exam ne ka board exam ne ka college exam ngila ailat ya ki te ladon gumba khat san spatam ki bawan ban apply ya ka exact yu ngamla ban ong yapi tambah palat ban ki khat san spangut kilawan apply baki kwa ban change ya ka date baki mla ban mare namar kaya class baki exam jongki tengi ya kita ro ngin consider ngin sabu hakawi ka date ka babiang kanang baki la ban wan ban mare nalor nang ta ki don hi ki khna ki ba duna ka renyang ki complain hi ki ong hi bang ka height ka jonga ka biang habang ithau hayeng re hangni kam biang te yakataro ni pen satisfy ki ngi thau biang arsen license but hadin bakila long satisfied ba ka height jongki ka dei shisha ka duna shisha kila le te nalor kata kamdon hi ka no ka jing complain
kiba marek hi hakapor ka babiang kiba marek hi ka timing nomor bun ki kena mentah kila anang ban pet kila don ni ki stopwatch ki jongki kila don ki smartwatch ki jongki kila ya thau hi paramaki te bun na pedeng jongki ru kila lap hi ba hoaj kat kapor ka baki marek katahi ka de kapor te nolor ka ni syaka central recruitment bun 4 don hi kanu ka complain ka bahe kan hadu mentah hi ka rukom pen krek ka jungi ka yaj baj bat kamdon kanu ka jing penwet namar ba kum ka department ngia trailang namar ka central recruitment board ngia trailang bat ki unit ki beper bat ki SP bat ki komandan beper man penlong ka kani ka recruitment jong ka megala police ka bajong kamdon kanu ka jing per ka ha rukom penya jong kani ka recruitment kamdon kanu ka jong jing per habaya dei bat ka PET habaya dei bat ka PET kamdon kanu ka jing per Henry haga jingya jong kapor kata haga keladien jong kan opai singi jong arpo terik unai weng arajar pusau layok pedang pat ya ka jing ujor nakaliang ki samla ki blaya kun ya ka physical efficiency test halor ka result ka bla penmi na ka benta ka shift b ka bla pen kendit ki samla ki be kun ya te ka kam ha molai moyong namar ka te ka result ka pen i ba hadu nyau pongut tam ki samla kimla ban pendap ya ka jing mare ka ba kendai kilometer hadu khatsan kala ka ban nakaliang ki samla ki la pen pau ba ki la pendap hok ya ka kala ban mare bat ban pentam ru sa shikala khnang ban umdan ka jing bakla halor kani ka jing don ka jing bakla na ka jing tip ka balayo pedang ka kenhon usulong mil ka lahiar ban wat jing penshai na ki bor ba halor ka ba ki kilam yo satia ban rung chapo namar haban pan jing bet chwa ha ka jing wat bnya kumno kani ka ja kumta lawan mi ki samla ka ba usulong mil la yo bani kendu yaki para ka jing ekran kini ki samla ki lai thu bikila dep ban dawan ki bor penya ban ai jing penshai halor ka te ga jing pen mi result kila yethuru ban nakaliang ki bor penya ka te ga recruitment board kila kular pakin sawat penya bat ban pen mi da ka wei pat ka result harengkat ka jing kular ban ai lat ya shipau ngot ki samla ki blai kon ya ka PET pakin lej pej ya ka video ka bla dep record link ba ka kor CCTV la shai ka sngi ka arphuai terik unai weng arajar arpsau dan saya lah yo ika clear picture tapi kau yang apa saya lah ban nila ban tiga jadi lah ban tapi nasi CCTV kan ular tadi oi Ambon hanu me tapi mare nyo kan nyo naik kan bisa hanu koi mana apa kila dep pendep ya ke round pendep ya ke cut san cut real round hang jing syaka ke instruction ke cut san round ki kena ki don ka jong taktik ki don ki barak de ki mal ki don ki barak de ki seats ban yo penhap ke first round ki penhap UA ke second round penhap R kan tater ki so thu ira jong ba kila dep ban marek ya ke round ki don ki kena ki ba marek cut real round ka marek extra no ru namar baki ong yo le se kanang lan hende ki so thu ba kila dep pendap ya ketu ke round ke jong ki hapo jong minute baki kibu ten dalami ke result ki ong bagat ho incomplete tingla persang dan keli benia ne kini kena sene borok khot tingaru ke jengwan jong ngang ni kolong bet na kam tau khun ngam sempoi perkhat mo te ngadang perkhat ngan ya kran sepo ki dan ki polis ki bangi itu ngam persang mene kran sepo ki ong totong nginang ya pet bametale se ke dan ke machine tingi syu asngo ba idan wi siklon menengi keli ni kena ki keli ki ong ba kini kena sama ki ong ba belai mo ba kan pi ong banam yo kach mana pi de ban mare na site pim de ban mare na pedeng na site pim de ban mare na marba kanam kach ka kamera kata instruction telak nuna ka department ka de ban tip ban batai ki kena samla ban kuno bikin mare te bu dikin jari mak na makina kinam la ban mare social site ti kata nginginem keno e department ru plesi kala ban ka technical problem ru ngingem tip kata henry ke ke bangi susun nam taki khun khiti nam taki kena samla ni kolong ba kidan belawan na jengai again ki pha up yang mentana do mestep prabaje mestep ki baden mare prabaje mestep ki yo mare do shpo baje ting without food hang ni kin shong no kata do hol di no kata mentaki pha up kila ai ka ki ong na kitu ki batho incomplete kin ham ai ka application tekat hadu menta mangadan hang ni ngap ki khon hang ni dangam makalang application kala da poido arpo hadu san pho tam ai te nga persang banekran ki pulit support te ki officer support ti ong ba jing sangin ang ya check menta te hendai ngam ngim long kawai tang kawai ki khna samla ki kli jumut le ne ki ong ni le kum nun man ngim la ban mon keno ki nok penya yo le si la ngim ti ba ki shisha
ngihap ban keno am kum kimi paru le si kum ki samlar ki hap keno ki nong panya angke yo le si kedan ka jing le siliang kim tip tingi syukwa ba kata ka jing pensai kan handai nakaliang jongi ngim dan jing mur ban ong man keno e ka jing panya sathiru tang ba ali selada kane ka jia sia jia ki dan ne ki khon jong i men kan siru ki ladap jam men kasngi te ki ong ba ka thoi incomplete hi te men kasim dan ba complain sim dan ba ong ai ti ong mentang singi yo sngo ba gadan complain sa ti ong awan mare lang no kana may basta sini ka site hi ong awan mare lang no kanang banyo tho lang ka application ban pa sya kane ka office kan ba kanang bakin ri le se ki la ban reconsider bang gitu tela ka dia kum ne te yo le sila shashi sngi kan man jam bini kana samna ki bilang bonon mare te to mentaki dan kitu ki ba pan postpone ya ka jing mare nam ki dan exams tigitu le se ki nang wan bang hadien nakaliang cikin thai mentaki kena samla senrang tikan non sikin thai ki ban mare tekan wan kan sawan ra jing e pri kena ki bilang ki kena samla ke wan mare hadien kan tekan ningi syukurman bag bak department kan bag baik kan ni maka nam jia syuk kan ni ke bro kena maka long fair enough kan ni kena ba mare namar ba ki beri ki la tri tom tengi ki bom ki ba suthu ba kim la ila jong te san tang san rang ki la ling no ki suthu ba kim la na pendap ya kan lagi kena ki bla jumlian mare na du pas dang ndu bana nyob na kelas pen ya kan ni kapor ban yo ban yo ke strategik ba biang ban la ban complete kan ni ka ya kan ni ka round menta kedai big la tri tom tengi syukwa ba kan man kan pen hai kan ni kan ngim dan jengmot ban keno eki tang bangat try ke department ke ban le ba ka yo ka machine ka biang kan ki kamera ba biang ki machine di ba biang ke de ban long biang kenang ba kan penjenjar ki kena namar ba ka jing tho application ro kan menjar hablik zerok scott biang kin haban penda bi application te long kat bala te ka department kan le ban stok kan kena sama kena ban man cu jing jar hadien kan tang ka ta hingi so kiana ka leng tu ki pa ti kan ni kan ya baro mdai tang ni jonga ini ka jing ap jongi de long nyimpat hon mon na ka leng jongi Dikelap ap mene ki ong ap sa spak dong ila ap menta dalawan tu officer na spo ong ba kin pawan biang lasai ne ngin sapet na website ne ngin sawan ang ne bakin check kata ka record ingin lingo ngin balai ong lupa mene ba kata kalau ngomta ni perkat ki bajenga ngi ngim dalil lay bahajan ki bajenga ngi isne mo teng don ki bahap teng bawan naga kali ta bara seperti rae ka per ki bai dia passenger ki hab tek sipir hab risa apa be ka simpor orang iki sekawero na lor bagla dap sim kerteng kita ngilak kemudian bakin saya lam yangi Henry kilak kular ban yalam yangi Henry kata kim yalam ra na lor bingla syak tangan la sak slam na do khat be becing la apang na Henry men hadu mentaru ngidang apang na na lor bingla tangan mentar te kasim jing e yangi mentang nak mit hab pai na lor balak kreat kabut nambah tu kular ni MP bakin khot dien pat nya kran dak menek ngilai kendo iki kiki ong ba kin la kumno kin sapan mit la shai the let us hope that we will see what will happen tomorrow tu pio ni am bakin ban sakit dah jong hikmat ya kata CCTV record ya kata kitang syukulare ngi Henry kim yalam ra kila dap sim kerteng ki ong adis prongut de ban ingin yo orang suko Henry kataru la long fail te katno la long disappoint ngi mo namar ila kamidan tihi ban yo pe dagi kmat ban kamtam ila ong ban pe jaga CCTV Henry kataru ngim yo ban pe te men gila pensange ingi ban ong suko kai ke jing kwa be ke jongki kalong kai ke jing kwa be ke jongki kalong bakin de pinyo ban sakit de ke jongki mat ne pi kwa ba kan ni ka bakabot kan pemi pat aku ka result nak bentang kan ni ka pi kapan kau teng kwa hi bangin yo i la ka jong hikmat bangin to ki ong bakin pemi atak result la sai ne ha website ne kin ki bawan sini ki mat wan ki ba pet na website ki mat pet dai la lada ka na website ki bakin basa pemi la sai lada ngim hon tingi hap rong sipo ngihap pan sibet neki bangi de bangin yo pet bet tangata hi kemat ke jing dawa ke jongki kalong kin yo ban yo ba ya ban yo i de sisi kata behon tang kita siphongot ban yo pe nange kumna kata te ka shop ni nak liang te bini babun ngam te dengi siphongot te ni kwa hi ba barok tu bala komplain mene kin yo bu bikin pet hi la ka jong kimat kan la ka jong ma ngin sipet tangi siphongot tingi de ngin ngimla te ban pet lut yaki maki ki tu ki bala komplain mene ngas bahaya ki bala makin keresan lo makin yo pet hi pet kan tangata ya teh tu ka ajing kular en am ban penmi ka resort ba halor kan ka yang tu ba mene ka chef b ki ambakin penmi si Vietnamese ne la sai to la sai bingin ya kermen bagan mi tang kitu ki ba thot mene yang thot ka machine ne ka e ya kata de ngim tep ra ka thot ki e ro ndrei dan bok hi ba kin yo kin pe nak certificate kamera bagan sai ba
Telada ka resort ke baki penmi kan jelong biang kum baka kala penmi menes ni ke baka Kik senjam ba penyesin. Kata ada ingin nomlak ada ban yang nama pada kami yang kaju untuk pemene tu kalau ingin kerpat mesti bang ya kita ki complete mana bangin dai bangin yo yang bangin yo ingin memban marek yang support pada kamu long kamta ingin yang ki To suggestion jong pi kalong ba pin pan biang man mare biang lada kam long pada satisfy. compare ka result ke bangil ke ban sepenmi masa ingin le bi kamta ba Pada kami kum kaju ite kapha bangin ong no ike ban arrange no mare ha ko way pa forma. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta ikadur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.